Eh mei, nga dei noh. Ïa shano? Dei skul ne. Ba shim result la tani. Ba kyrmen dei ong pass. Shu malu mala. Eh, kren sngewdok ni khun mei. Eh, pass ïoh khat ïoh. Hai sa ngu ti jang. Kan dei ong ram nin. Kan dei malu mala. To to ta en box sa. Sa en box. Che, pass beit khun nga te. Ka beit phi odi. Hai sa dei sa. Ta. Eh, ka khun odi shim result noh te nin sa. Ta pisa ji pass step re. Nga sa. Ïoh biskur bi ai nin cha. Kane de. Man man ri cha da. Leh noh leh demi demi ya. Sun ong bru ase ta ïoh ïa ka chance bru leh ni khon. Tre re pass class 10. Chi 11, 12. Skur nam duna re te ïa skur aja. Ai. Eh, ong sa pyrchang noh da kano kano kam. Nang ba. Ïoh ka chance skur lem khon riang khon kat ka wui ri nga kwah jong khon ban nang ban start ïoh myntoi step ka lawei jong nga jong khon jong nga. Hap doi kam. Oh. Tikai noh diang ar te kong bniap. Jua ïa kynduh rat. Hei. Oi kong bniap. Ïa kan cung. Oi kong bniap. Nah, mut ikai ar phi da. Man da ikai. Ai to wa, la no da ikai ar phi. Ende daw cha daw ye daw ye. En cha long chini de jingjar bunga pe ïoh blui re tani. Ai ta. Tang dep khor sui tang dep ai se. Na di kan ne lam no nga khon chikam ye heng chini en. Che phi kunung bha ta phi. To i lam de tdot. Eh, to ang ma mynne nga la beh leh khynraw de haba jok la de nin sngi sngi. Leh khynraw chi kan chi. Ka sablun wa. Sum tumi re ram nin. Che sum kloi ren mar di belang. Biang da ïoh buli di leh ta. Nangari ai ïoh buli barat ai. Por telang ini jynjar sa ïoh. Ta ong phoi nga im ta kai somen somen sa. Te nga mut ong lan tan eh. Mo ong ong leh ni. Lada phi mon ho. Nga mut thot kmie na. Thot ni da ïoh. Te mut ka leh koi da. Khnang ah. Oh eh ne. Che phi ong khla era. Nga re. Khla lan no. Te. Ai da da thu na de me ïa kwah dang im sa me ïa kwah. Rai ñiap ri ki tning tning kat ïa kam kata te. Hap ïa berkat berkat khon bro. Tre re ban leh rang ram ta nga mane. Aba phi la kaba khon dang ta te. Ïa tu la. Nga leh pen te. Leh pen ïa khon sa mane. Eh la da phi kular ïa leh pen ïa khon. Abu phi la jemon ïa kmui te. Ïa khon bro. Khen ïa khon la jong. Lada leh leh ta re biang. Te te sa biang re bu. Ngwa nan mynchwa nan. Ong nga ngan mei ong ma di jong Bruno to sa di chlan ah. Yang di ai kam. Te pa ñiap re ra ah. Ïong te tani ki chlan eh. Ñiap jong pa. Ñiap la aku da di belas nan ibu ai dingang. Pa san ah pa. Tare sa khat sa berjong phi da ñiap wei. Hai sa yang ngudi. To tang wa wan nok naman. Sa ban da en song slam sot da kon ta dia. Ma sa yang di wan. To sa chap ran no phi da mon la phi da mon. Sa chap ran. Hai sa ngudi ha jini ki sngi ban wan. Sa be jubab ji. To ta. Tang wa wan nok. Te sa ikai. Em chong slam chong man. Oh. Ka nga wan noh ha u ta sa. Ta phi da beh mon beh mon lem ta de ma sa kloi lem tai khon. Nga sa ikai noh nga. O ma sa ei ha. To ha. Ha de surok. Ki. Kana mesin ti chnong phi tu marjan. Chnong phi. Ong je chnong tu jaka. To man thok se thok se. Oh, ai tu se. Am no tu surok ha. Ai sa ta phone bro ta en phone lang wa en phone wa. Che pat. Yo le phone ai ri phi nga namar. Che ta. Oh, ta ma su el eh ni tren namar. Ai hai sa oi ba nga por su je ai la tu. Surok. Ape la ap surok. Sa kai marek ngan surok la ni kan. To to sa oi ma. Ai ta ha wan no ma. Eh ma. Ta sa ma yang wan hau. Hai sa eh chem tan sngi. Eh hai sa eh chem bet thik. Ta 1 baje ong phi ong. Eh, 1 baje. Hai ta. Mama ta. Ta wan no. Eh, Mei, nga pass. Nang kon, eh, ne, jire. Jire ta. Pass khnang ne. Tare. Hap di join class noh sa chu. Tapi kheng kheng nyap, kheng nyap ra. Eh, tare tom ni khon sa, min da pass e ram ya ka. Tong di skur jong phi sa. Tare tom me ba nyap pass ka. Mai ïoh phah di skur. Ko di long noh uniform ki ai ïoh trei kam ïoh ai noh. Ate khon pass mynriew di leh ni. Eh, kur ïan rat ma di chem ïa stan briew. Nga leh la ka leh ïoh lesi. Masa ïa kren pi ba mu ïoh ïa kyrchan skur leh ma khon jana. Tat pass pi i ka ïoh kam ma la. Eh, nga rai la rai. Nga di chem dia la sngi la. Ïa kut. Nga rai pdiang noh khnang khnang. Tat ban ïoh kyrchan leh ni sem tre. Ai di noh ri Ni jela pnin la jela. Ka khon ïoh skur mynriew. Ai tawa. Thut kpi khon han noh ram ram ki kpi dip tiket. Biang la biang. Ka wang noh la kpa si rok trai. Mai jad kam. Ïoh phah skur ïa khon cha jingoi. Tre re. Hap pep noh to met si. Tau man re, hap phah la phah. Biang la biang, u briew kren mynriew di leh tu chule re. Man ra. Ïa kyrchan re si. Khon. Oi mei. Wan chini. Srai tan. Ong nga dang lut jingthaw. Ma di. Chim noh kutu ka debor ka jin ñiad masa. Ñiad noh ïa ki ñiad ai. Eh, ñiad tu debor. Tu hi tu tu, tu hi tu chika sekian na. Ayo ta hi tu. Tu. Mynta jiri ya. Da pynchah baroh khmat baroh. Ayo ta hi tu. Ane, ka tau hi tau, tu hi tu ro. Jiri. Oh. Pada mat lak kan ya khon ti. Eh, mei, phi mut dei shnong kam leh ni, la style ruh kane kane. Nga mut dei kui dang chibit. Kui shnong. To kin ri bina ling. Pyrti ri jnga. Sa wanrah answer mei ta diang. Oh, to, to. Mei, ma la mynta tu jingphang. To, to, sa leh. Mynta ta diang. Eh, nga, khun ri leh man trai ma jitnat tu. Ma jistai. Diang. Sa leh sa lipstick ra. Biang wet ket tu. Tharai. Stai di wan tu tu dia. Ai, jing di. Silap rata dia ke por de. Slem ta ai tu ko do mo ja. Au di lia malam tu. Ap dia sa sipit oi ra. Ai, kata kan ka ila apa tire jiwa re no no sang. Oh, ila la slem ta kong peniap. Ane kendit. Tak kira lo tengai le tu. Ila la slem. Be mana juan? Nga jan tuan phet noh diong slem eh. Te ta sa leh no jingïa long toi sa chi dei harang blang jingïa ba sa chi. Oh. Tan bok ta la biar ïa biang wai. Ai ta, chong kai noh ne ai ta. Chong hini ne? Che chong da mai sior amai. Ja clear eh. Hai hai ta. Ta ta. Ja pule tu la ya ta ta kon.